Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ke East Khasi Hills District uba Vivek CM habekran berkinong thok khubor halor ke Jingbun ke Jing Shah tu ke Shaka hanong ba Shillong ulong baki try ki deban shimkhya bat pet baki jaka baki penyang ki Shaka kilong ki jaka ki basngan uba Vivek ule thu baki Jing Shah tu Shaka hanong ba Shillong keladuna ladai nujor bat kini ki por ki balalat ki pulit ki persang ban trei la kam ban kem ki tu ki badan kti bat dangshan ki la kem ya argut kisnar tu Shaka bat kila yo ru ban kurup no iki Shaka ki bala sha tu bat pen phai shaki try USP ula kentu iki pat ba bagi de ban husiar bha bagi penyeng iki Shaka namar ka shimpor tang san minute ye unong tu bantu ya ka bait ne ka skuti ka bagi bu badada kim ujor marmar ka eki pulet ban yo kurup biang namar tang hapo arkenta bagi sha tu kila poi shakhapot bat pen poi sha Bangladesh ki pat ba kiri bandan yu number phone jong ka police station ka bahajan ban yo jingtep marmar ulakan turu iki pat ba ban Pyndait da Kynjri ya ki Shaka namar Lada kintu bat pendukut yu Kynjri ki breu kin yo sngo na ka jing sawa badru ka jing wiar jong kikso ulakan turu ban Pyndait da ka GPS namar Lada ki breu ki tu kan wan ka jing pentip Shaki baladan ba penkhi ya ka bait na ka skuti jongki ha ka phone kani kan penjenjari ki nong tu bat kan pensuk ru ban lap Lada kiwat she yakini ki Shaka uba Vivek ulakan turu iki pat ba bakin husiar bha bat Lada don kam karki kila ban phone yu number iwe ne Shaka police station ke marjan bakin la ban pentep mardor Shaka police station ke ba pher namar Lada pentep dir por palat kan ki pulet ban lap ksai ki tiar batu namar kumba ka paw ikini ki tiar maria tu ki ra bran shakhapot bat ka Bangladesh bandi ki bat nanong ba Shillong ka shimpor tang arkenta ban poi bat Lada pen slam ban ujor kan ban lap biang yaki ulong ru baka sarkar lingba ke SMB kalai ki scheme ban bu CCTV hagishnong ki thau kani kanong ka wipat kalat ban pensuk yaki pulet ban lap ik badan kti bantu nanong ba Shillong ulakhot ek jing trilang ba mar kalyang ban telakam ikini kam sneu ha Shillong bat kishnong ki thau ba marjan bat ru ha kajlahi barok away ka tim bala bo kerpang ban kemi kini ki nong to baik ni la yo anut ki brio ban idon ki baik ru ben la yo station potat tai potat idon ru ki baik ben la yo intercept nang te na district na western terrace hal kani ka district police ka persang hi berba ban le checking minute kerang ba kini nong to baik kini yo la ni Andrei kajing kentu kalong ni pai ba kalong ba pikir ba pitiet ni baik thamai tam lagi baik thamai ban kong ban bu harut surak kabar ban aniste Kynjri hi baham scam ni anta bu GPS de kini ki ke pinda pikir hi panong ban pin chimkya banumja banum yolat bantu ki baik tekan papalan te sakawai kishnong lubud kishnong lawan chakmat ban bu CCTV nakaliang yuki na nakaliang juga skim jong ka municipal te kanyarap sibun dingi bin yok sai ro kumila yo shen ti anut ki snar nong tu te lajaman janman kasngi hi begitu baik nang ni na nong ba hi bekira shaboda te bejing ketu kalong ba sumba pikir ba shimkhya bhai ki baik jumpi wat bo ha ro surok ni tapi bo hi kan uno jaka ka bomlong secure som hatte Kynjri kat badang shimpor hi katta hi dang yo kalat ban brio dang don chance ban yo kem ba undon hi waya re ba phim perwahi ka baik si e baik untuk surak brio ni chim tang chipo minute hi ban san chipo minute re jo shimpor hi ban plate Kynjri kata kham sup wat ki nong shong di la i ba khla den ku sawa so na ki biar ki so kita di don ka GPS le ga yarap sibon khaba phi don ka GPS mat ubri mas start ta baik phir pla yo utrai la yo jinte ba ka baik la don ba ta ka baik atun kaliam ju IT ru dang shen dang shi yo ko yana nong song ka ba satu nong song la yo ni wa gente na visitors ba ta IT la kita ke ndrei na nong ki ba shimpor tang ar laikin tahi pa ka baik nang ni nong ba kan poi station border ne shamangla ti so bai shimkhya
But kanu ka the pidon kanu ka ya kadon ka jia ba satu baik mar ki PD bandon mobile number jong ka tu ka police station para cakap bisa pidon penunkam you number 112 the pidon ka number jong ka police station kan ni tiba kongsan ya ba penting bun sini diberi kila penting lah dia pelan hadir cepat kenta hadir kerap kenta dia hadir pada kursi baik lah bos banglar